Kena upar hakani kejanmit. Cesan berkat ngadap lagi jing kemen. Sebab kerau tam yublay try kenrat. Upalari lo semaringi hakini Islam kebalek no baro. Bat ngedaya kendo kumne bat pi ki pajba. Ki baduk kapo jong lagi senong winan nong lado. Ngadap lagi jing kemen habang yui ki kemati senai. Jong kilong senong peranong senong kamtam yai bapen huan simli ibalong iwai samwa ibayadan benta bat haki babuan ki benta rekat bagada senong na ke benta kajilong jong i bat kamusim jong i ibalong penpau ilade bailong ibriu ibabet haki benta baro bakam tame ngab tempoi perkat baidon kum kan kamusim bano isnei na kebenta jong pi ban ai da kini ki marbam madi ba pinyo ba pendon kam haying hasem ki jong pi hagani ko po chiton ono habang yu i ya kajing la bha jong ki perlok ki ba ino isne na kebenta jong pi ki baduk bat kum ka chnong i ngadon kebenta ban ya don rekat bat pi haki po baro bat kham tam kat no ngalile chitom ban penyo ya ki kat chon na kebenta jong pi Hari ngamla bantiap lagi kadau baga sokal hadu menta kampala ban penbiang ban ailot ya kini dikadrison na kebda kinung senong jongi hapo jong kene kesenong kuinai nogado kum kadak jong ka jing kersian ya kilong ying ki beladu la kebela kasngi ha ka jing pekhang senong habaro ka waikari isamla iva penhun if simli ibabadru ya kekerdan second runners up jong ka Miss Tourism Queen Worldwide kebala penlong hagari Philippines house name arjar khat phra menta kasngi da ka jing sungolem ilami ban lejno senyang syagi lai terli ki senong ki baken thup ya ka senong kuinai ka senong rong mesek ka senong mau etnar da ki marbam da ka jing tumu bakine ki longyeng baduk kin ommi sabar bat kin syong khop khanang ban laj na ka jing pur jong ka jing pang covid-19 badru kum ka jing kersan ya ka jing ptha jong sarkar nganga de ka iba penhun simli bat hagani ka por nga ngala wan lai terli ki senong bat ngala persyang banyarap kat ka bangala te jing ai jong ai dei barin ngamla ban ai dei bahia te kamtam hakini ki por ba ni ki shani shanong kondong kamtam ki bon ki nong bala bat ki bala man step bat man miet pat ki ha man peldot no te ba ni lap bat ni ngat hakini ka cap ka ba kan ni ka lockdown bat ki khang ki dukan ki yo bat ki bala ru ki ladu no te ki bon ki long yeng ki bala shami ki jing e bat pingyang ka bam ka sa ki yeng ki sem jong ki te ngakarpa du ba yaki bayo i yakini ki jingsham yaki long yeng long sam ki ba ngad hakum kini ki camp ki ba kham e bakin sum ban kene lam ki jingki bakin ailam ki jingeram te bat nga ai khublei kham tam e ya ublei bola pli nga kani kala bangan le e kani ka jingthrang jonga ka bangala thrang bara bon ma banyarap bat ban siu kliang ki wei ki para man sim te nga ai khublei ya ki ba yang sem jonga ki bala kashan ki ba ai man sim yang ba shlor yang ba ngania chakhamat te ba di ki parlok jonga rukum ju te khamtam enga ai khublei kini ki rang ba shnong jong kini ki lai teli shnong ki bangala wan ba ki la padang sung bhai jing ai barit jonga te ba nilai ju i barabon ba kini kisni balalen ki buan ki rishmed ro ki bala no senyang ba ki bala le sbon man sim kini ki long yeng ha ki we ki jaka om tang ha kini ki shnong marjan shnong henry habun ki jela ba nilai i ba puniu covid-19 ulai yo ro ban su thien ha kani ki jela jungi te ka long ka shong si er ka let ka wan ka imlang salang jungi nga karpat ba phenia suma bhai la dia bat ba nin bu kham ta me ke jing duai khamat e jungi te tang kini ni dishbuan